Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bakikubo, Baman Kasi. UMLA ka Nongkrem constituency uba Lambor Malngyang Pynsngew laong baun salet banya kendu ya Myntri ya dari ke Sorkar India ban Pynsngew Halor ke Jingleh ke Shipai ki badan hapo ke jela Meghalaya. Haba penrame ke Jingjia ke janmiet jong ka khatlai terik uba Lambor laong. Maka ni ka jingya tingku pedeng ki ba bat ki Shipai kam deishu ka sien ka baningkong namar nadu ki por ba menshwa ki Shipai ki badan hapo kani ka jilla ki ju pendik ye ki ba man ka por. Kani ka jing sya pendik ha ka yat ka yang ki ba bat ki tenat Shipai ba pher kala jia bun sien khamtam ka bayade bat ka jing sya klun jaka ha ki Shipai na ka por sya ka por bat kani ka jing le jongki man ka por kala wanra ka jing bitar ya ki ba nong song snong ka jilla laong uba Lambor. Uba Lambor loong baun sa tho asyo Myntri ya dari ke Sorkar India na kabenta banya kren Halor kini ki Jingleh don bor ki Shipai ki balawan ra ka jing ki ba ka jilla. Shushu loong baun sa khot ya ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills banya kren Halor ka jinghuri hura ka balaja hamau shubut kalau ka balawan ra ka jingmin saw jong ki riu ba bat ka jingmin saw ki khot ka KSU ki badang don hapedeng ka jing sumar ha hospital. Padba jong ka konsusi kumju ya ka jela te nga soban pa ni ka por ya ka jing panrem jur ano jong ka jing le don board jong ki Shipai na po ka GTC ya ka ba sangwat ki kon samla ki bday na po ka Khasi Students Union kila mensaw badla admit iki hapo hospital te nagaliang ko jonga kani kam issue kasian ka ba ningkong bang ui kini ki problems ki ba ya takho padeng ki reupat ba bat ki Shipai ki labun ki khep ki ba la ju jateng kini ki por ki ba lalit no ki incidents ki ba phebo pher ya ka ba ngem pat shimnala ban solve kini ki issues ki ba de padeng jong kajing tampot jong Shipai kajing skut jaga ya ki jaga jong ki regimet kajing persya jong ki nagbanta jong ki babun ki long yeng long sem ki ba yo ya ki jaga puta ki ba ki long shwa mun shwa ki la ai nong kanti ki bi chna yeng ki khang ti kini ki ba itnat ya ka kom long rekoman jong kani ka situation but ngashwa bat Pynsngew namar ba ka moshibut kaya ha bat ka border bat ka konsusi ka jonga tanga so baga dan kabanta ka ba kumunong ilam banga so dan kata ka jing kit khli na banta kumno ban resolve yakane ka problems ka ba kipat ba ki kendo but kat kum ka jing so tho ba manin kala jia na ka daw jong ka jing le dan bor jong ki Shipai GTC ya ka ba kila khang ya ka nanti yad kali te hagjing sisya ki Shipai ki di bandan kata gawai ki jimut ka paskam namar ba majuang brabor kaan ki di kaan mla ban simi kaan hokti himla ban simi kaan hokti jong te kaan ki di ba halodu but baju sngak kamlong te ngaso ba ngin haban approach manikren sya u Union Defense Minister kini ka subject dia kabam itnat kabala longkum kawai niki harassment nagbanta jong ki repada te ngashkwa banong hangni por ba desi ki khanyengi bang idei na po kani ka jala north eastern region ba ngidang dei ki break badum ki bakala ngidei ki break lashay ki ba ngidon yakta ka ikhtiar what bannet banyikren bat ka government of India ikini ki kanram today na magata kani ka por ngaso ban panpaw na kaling nga bangan sa khot ya ka deputy commissioner ringkat badia district administration brokaway ibade the fikran hapo ka revenue branch ka ba kongsan ban panbet mardor igini kijing ka ba kipat ba kendo te katkum kaching batay ba yakati ka surok Lashna na du kapor jong
ka Sorkar Assam. But kikot ka village internal road. Kaba kinong siyang po moshuput ipanungkam yagday kasurok. Tenga so nakalayang junga. Ba mardor hi inhab ban ya penbet kerki hagbay bat ka jing pan junga ka jing kwa naga Sorkar India. Bala kumno kinhab ban demarcate ya ki area ki ba ki padba ki identity. But lada ngajuang brabor balada ya ka surap piludi kaba maintain da ka PWD department jong kajala gujungi kidang persyang banle Lambor talada ya ka surap kabam sim maintain syu da ka PWD department nginyong ayusyo kamot kala eba hangta ban kren today nama kata ban pensuk ya kali kawan jong padba nginhab ban dan ka alternative route ka permanent solution. How be ba kani banta ban solve ya kani ka problem once and for all. Nginhab ban solve yang ini ka subject ya kani issue ka ba sisndon da ka ba nginhab ban ai an sapha ya ka memorandum ka jonga siya Union Defense Minister but ngan simkalat ban ya kendu yu ban appraise ban Pynsngew ya kini ki Jingleh ka ba ki padba ki kendu kani kamut bangin solve tang ya ka problems ka ba ki kendu kinong mo siput henry ban solve ya ki problems ki ba kinong siyang ki ba day na po kathan happy valley ki ba kendu Jingleh but Assam regiment kinong siyang ki ba don hapo kithan menlim ki kendu Jingleh but air force kamut ngidon lala ki jong ki problems but kini ki armed forces today na magata ni habang ilay banyak kendu banyak kren ngin raise lut ikini point ba kadi bandon ka consideration nakaliang jang ka government of India kumba ka leteng hapo jila Manipur hapo Imphal yaga ba ka government of India kala issue yakaway ka notification nakabanta kumno ban protect yaki jaka puta jong ki padba kata kadi kaway ka banta ka badang kame mga ko apasong ni kapor ba kumno ngin ha banyak kren ba kin protect ya ki jaka jong ki padba da ka ba kim num sya ban kulun haki Shipai kinu ki Shipai but kalanti ya nanti yang kadai ban demarcate kadai ban mi da ka notification ka ba clear na po ka Sorkar India banong ba ka ni ka stroke ka ba ki padba ki ha ban rung sisnong mbit ban penthut danu ho haga jing ya kanram kajumi kajing yakhi hanray kum ki armed forces jadeshwa ban control ya ka situation ka ba mi menin kidai ban pesyang ban te lakam ya ka jing ya kanat ba kamshim na dan mat kum kataru class 1 bait mat kajing ya show edat ani ka panungkam di kitiar ba panmensaw namar habang ui ya ka report baki hadu ban depoy hospital kamot kila panungkam di kitiar kiba kitiar pa panmensaw today magata nga kwa ban ai kini ka message ha kini ka singi ban nakaliang ka jonga ngimla ban priang ya kini ki Jingleh Lambor jong ki bor Shipai ka bor jong ki kadai bannet banile ya ka thama bat kuwi pat ki ri ki badon ka jingma ya ka ri la jong andai am ban kata pat ya ki bre ki badon hapo ka ri India ki badon hapo ka state Meghalaya today na magata nakaliang ka jonga kum unong mikmat nga panram jor ya kini ka jingjia ka bajia menen janmit hangte po mo shibut